Mynta ka sngi nyngkong ka 22 tarik Naitung 2024, ar ngut ki nongïalam ka KSU ba kynthup u Bah Wilbes Wanniang, President, bad u samla Komingstar Kharsyntiew, ki la shah khot hajir ha Nongstoiñ Police Station halor ka jingleit khynra jong ki ïa ki bar jylla kiba wan trei ka karkhana saiñnar ha Rwiang, ka Shakambari Ferro Alloys Private Limited. Ha katei ka sngi ki dkhot jong ka KSU Nongstoiñ Circle ki la tur sha thanat ban synran lang ïa kitei ki nongïalam. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, kitei ki ar ngut ki nongïalam ka seng ki la ong ba ha kaba ïadei bad ka jingkhot hajir jong ki pulit, kam shym don kano kano ka ijahar ba la mudui da mano re mano, hynrei ki pulit ki la pynshong nongrim halor ki video ba la saphriang ha ki rynsan social media. Ki la ong ruh ba katkum ka jingong jong ki pulit, ka jingkhot hajir ki ka long ruh kum ka jingpynkohnguh ïa ka jingbthah jong ki bor ba halor. March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! Em slem! KSU! Em slem! KSU! Em slem! KSU! March shaphrang! March shaphrang! Ïa u mynder! Ïa u mynder! Ïa u mynder! March shaphrang! March shaphrang! Te kumba mynta ka sngi la ïalum hangne ban wan ban ïasynran ïa kine ki arngut ki nongïalam jong ngi, samla Wilbes Wanniang ba dei President KSU Nongstoiñ Circle, bad i samla Komingstar Kharsyntiew ba dei General Secretary jong KSU Nongstoiñ Circle, halor ka jingshah khot hajir ka jong ki namar ka jingleit ban peit ban khmih ïa ki kot ki sla jong ki nongtrei baroh na kiwei pat ki jylla kiba wan trei ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te na ka liang jong ka seng ngim sngewpher namar kumba ki nongïalam ki jong ngi naduh ki snem kiba mynshuwa ki ju pynkynmaw, ki ju hikai ïa ngi ba haba phi rung ha ka KSU, to tip ba shiliang ka kjat phi don ha surok, phi don ha madan, bad shiliang ka kjat phi don ha thanat lane ha patok. Namar kata kum ki dkhot bad ki nongïalam jong ka KSU ngim sngewpher, ngim sngew ei ei shuh ïa kine kiba kum kine ki jingjia. Hynrei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ka long ba ha kaba ïadei bad ka khana jong ka Nongstoiñ ha ki snem 90, ha shuwa jong u snem 90 mynshuwa, hangne ha Nongstoiñ kine ki dukan, naduh ki dukan cha, ki dukan die jingdie, bad kiwei kiwei de ki dukan la synshar, la bat da ki bar jylla. Hynrei hadien jong ka jingïakhih jong ka seng KSU, bad hadien kiba bun ki jingshah pynshitom, ki jingshah kem jong ki dkhot jong ka KSU bad kumjuh ruh kiwei kiwei pat ki riew rangbah ha kitei ki snem, la lah ban beh krad noh ïa ki. Bad ngi long ka shnong, ngi long ka jaka kaba lait na ki nongwei ki nongar, ka daw ka dei namar ka jingaiti, namar ka jingkheiñduh jong ki longshuwa ki jong ngi. Kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ka long ba ngi ki long mynta ngi shim kylliang ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi na ki longdien jong ngi. Namar kata ki jingpyntieng, ki jingpynsmit lyngba kita ki aiñ, lyngba kita ki lad ki lynti kiba pher kiba pher na kino kino ki bor, kin ym lah satia ban khang ïa ka mynsiem ïaleh, ban khang ïa ka mynsiem ban shakri jong ki dkhot jong ka KSU. Kam pher la phi pyntap ïa ngi da ki phew lane ki spah tylli ki mukotduma, hynrei ka jingïaleh jong ngi kan nang teng, ka jingïaleh jong ngi kan ym sangeh. Namar ngi tip ba ngi leh ïa kine kiei kiei baroh na ka bynta ban ïada, na ka bynta ban pynneh pynsah, bad khamtam eh ba ka jaitbynriew kan lait na ki tyrsiem jong ka jinglong mraw. Bad kaba khadduh nga kyntu ïa ki para dkhot, ïa ki unit, ïa ki circle kiba pher kiba pher, ba hadien nangne nang ïai pynkhlaiñ, nang ïai pynrhem shuh shuh ïa ka mynsiem, ha kaba ngin nang khanra shuh shuh katba kata ka sorkar lyngba ki aiñ ki jong ka kan nang pynterha, kan nang thwet, kan nang pynshitom ïa ki dkhot. Kata ngin nang skuiñ ha ka jingïaleh bad ha ka jingïakhun na ka bynta ban da ïada bad ban ai ka jingshakri kaba paka ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Khublei shibun. To, ïa ka aiñ la shna ba kan noh shiliang ka tarajur. Haba ngi peit kylleng kylleng ri Khasi mynta ki la pynngat pyndon ïa ki dkhot jong ka seng. Balei na ka liang ki nongbat aiñ khlem pynngat pyndon ïa ki kontraktor lane ïa kine ki nongtrei ba la ki bom biang ki kot ki sla? Ma ki ruh ki dei ki nongpynkheiñ aiñ. Pynngat ki slang ïa ki ruh khnang ba kan aiñ kan ym long kaba noh shiliang bad namar ba na liang ka seng ngi ngim tieng ïa kata ka tnat, ngi ngim tieng ïa kata ka ruh, ngi ngi ïeng na bynta ka lawei ka jaitbynriew ka jong ngi. Mait shaphrang khlur ka ri, im slem KSU, im slem ka ri Khasi baroh kawei.